Dak jing trang ban wan ra bo ka snong ka thau ya ka khuid ka suba bat kham tam e ka jing ang nut ban penlong e ka snong kum ka snong Mawlyngnong ka badai ka snong ka ba khuid tam ha ka Dorbar Asia ka Dorbar Shnong Dangar ka badan ha khaput ha ka khandai tarik man tau banai nai wing ka la penlong e ka rali ban pen so thu e pat ba halor ka khuid ka suba ya ka ne ka rali bala penlong da ka Dorbar Shnong Dangar ka ba ha po ka East Khasils District ka badan ha Mawlyngnong constituency le tre lang ringkat ru bat ka Fraternity Village Organization Jong ka Shnong Dangar haswa bandan ka jinga lang kala don ka jinga pat ba da ki nong song snong ringkat bat ki khna school jong ka ne ka dong ka than bat ka phang preng jong ka ne ka rali ka dai cleanliness for today environment for generations Haka jing lang jong kene ka rali ka Dorbar Shnong kala syem ya karai ka bating e banya le persya e ka jing bret pathar ya ki nyut ki ner ki jakhya ki plastik jing bam ki bilor plastik ki bitor kiat bat ki we ki rukom penjabo ya ka Shnong ka thau haka te ka sngi la ai ru ya ka jing pen tip show video Mawlyngnong CNRD block bat la khot sno bhai ki rang ba Shnong na ki Shnong ba pher ki badan hajan jong kene ka Shnong Dangar bat ka ne ka long kum ka jing penya jan ya ki para nong sanchar Shnong haka ne ka than bat wan haka ju ka jing perkhat ban wan ra ya ka khuid ka suba halaki Shnong ki thau kum ka Shnong ka ba shong khle da ka jing mi renti jong ki nong shong Shnong kham tam e ki self help group ban ya shem banta ka ni ka rali ka la pen long shisha ya ka ni ka program ka ba job Haka te sngi la yo e ka khubor ba kerpang ban pen so tho pat ba na ka Dr. Kyrwoh S thongni halor ka phang the importance of cleanliness and public hygiene haba ong hygiene pat ka tho ye ki practices ki banging ile knang ban wan ra ya ka pat ka khia hapo ka imlang ka sa lang ka jongi but cleanliness ni ju confused but ka hygiene and cleanliness is a part of hygiene of the institution, the shopkeepers, the commuters to teach and speak about not to litter around the roads and its corner. Please respect our initiatives to make our locality beautiful, green and clean. Thank you very much. Kwah ban pelong di organize dengan ke program nak ke benta ke khuid ke suba banyo hapo ke Shnong ke thau ke jungi. But the next time ban mangasni kan long ka daily practice jongi bas no bhai ngira kubai kerpang ye ki rang ba Shnong ki bawan na ki Shnong ki ba marjan ban la khot kerpang bas no bha ban ra ya gani ka khubor sa ki Shnong bi haba pi wan sa dangar la ne ong ye ki Shnong ye ki nong sa Shnong jong pi sobha ban nom ya penjaklia la ne ngini buram ya kajing le khuid ha ki Shnong ka thau